Nah, kajing sapriang ku yang Jingpang Dengue belas tang ban pa pertai ki kindak singi beladam na ha ki benta jong kerilum karo bat kebatandu ki breu ki bangan nau niu kunyang. Nah, kaliang ka menteri jong katan kot kia ka sorkar jela ka kong amprin amling do benta ka singi khala terik risau ha kaji kedu beklap thai kubor klai thu. Bagani Jingpang kami kadai na kajing jur jong kajing pangsen. Bak lakan tu kinu kinu kindong syong snong ka jela lada ki pangset ki jur kita kam ban phat tes buat. Nak kaliang ka menteri kala thuru penaduk lai terik bagani ka Jingpang ka stang baspriang ka jala nak kaliang sorkar klesim kilat kilenti bania dalpa na ka jinjur jung ni Jingpang pada kaliang sorkar kala phar bentas ki brio ki bajur ka Jingshit jong ka benta jong ka garu hills ti nadu ka lai terik ubnai Oktober mentau ubnai ngiyo bangin tes arusan ngut kita ki bepangshit bat na kita ki arusan ngut ladon riu ngut ki bapo ki bates positif ya kata ka Jingpang kenyang dengue haka sauterik biang ngi tes cakiti ki than garu hills ya ki bayo ka Jingshit ka bajur kidon arpu arngut kita ki bangiyo an tes namar ba kidon ngi ka Jingshit ka bahe ka bakrau ti kendai ngut ki tes positif yu to kenyang Jingpang bat ter nadu lai terik hadu khat ar terik ka bamenen ka sngi ngiyo i ba ka tes ka penpau ba ka jing yo jong kane ka Jingpang dengue kala hiar naka khandai hau sau terik jong benai Oktober hadu menen ka sngi ngidon stang ar ki kes ki bala sha tes bat ki bala yo ya kata ka positive dengue report ki ba kham khrau ka dei hapo Tura Civil Hospital but ni ong ba hakini ki sngi ki bala dem ni yo i ba ka don ka jinghiar jong kita ki betes positif au nyang Jingpang but ni ladu no iwe jingim hapo Garu Hills namar ba kane kalong ke eke bangidi bani thu ipi namar ba Lada piyo ya ka Jingpang shit ka bam hiar ka Jingshit ka ba philej immediately like brand kuno ka testing facility ka badon hajan ka shnong ka jongfi la pandai ka PHC kila pandai ki CHC bat ngila penbana Paidbah ru ya kita ki ngila penbana Paidbah ki SOP lane ki ki kendon yad ki papiap shim Lada piyo ya ka Jingshit kaba review ni kaba keu ya ka jongfi ita iwe i breu i baklat no hapotura iklat na ka hemorrhaging lani ka bleed ka jabing namar baka kiu ka Jingshit ngasu pendon kam da ki kentin ki papis ngo suk mapi ha ka kentin ka si ban sutu te kumba kalong benta ni ban biang ba kini ki cases ki la kham hiar tang ba ha ki than thor ri thor ki badon saudong jong ka state ka jongi Lada piyo ya ka Jingshit ka bam hiar sngob ha khile sha ka PHC ka CHC ne ka hospital ka bajan na fi pat shim ya ka ne ka dengue test knang ban ya da ya ladi na ka Jingma jong ka Jingpang Jingshit dengue ngila ya kren ru ya ki municipal boards but ya ki block development officers baro bakidon kam ban shim kya ya ka ne ka kam ban pet ba uta uknyang Jingpang unumpur hakani ka jilla ka jongi ka Jingpang dengue kam yabit dai na ka jing da jong ukanja scan but smob ha kmi bah ya ki jing pentip ba ka health department kan ai shapi ki Paidbah Atu nak judan yang panu nak kisang ya po is kasih. kanu ka recording of any positive case kini barkhot ki dehi sha khambon shakala than plain belt Tura shati shapo Garu Hills Mem na nadu bastang kane ka Jingpang dum ta kan ngut ki balde positif bat kan ngut ki bala 44 ki day ki by test positive kani kamlong kum ka Jingpang por covid ma je kamut ba kadon ka period ba kumta pinum you don't test positive it's a one time test kum mga tip mga but Lada ka Jingshit
come here te kan don ka possibility papi pisha retest biang rekam day sungha wandom pen mudur ba kani kalong kum ka covid kam don jinga day a du em pilik test chisin but hakilat ai jing sumat pinyo ya ka jing ka treatment ka babiang menyerap ya pi ki nong song ban kot kloy na kani ka jing pak Jadi memang belum tak kalau gue sedang nyopang buat hari district itu. em ki bon hi shathi support than garu but kani ka outbreak I kumba ka long hi tang shathi shathan garu mat kumba nga ong ipi ngila test hadu shi spotlight khundai ngut ki brief shakitu kitai but na kita ki shi spotlight khundai ngut ki bayo jingshit ki bangi test tang sau pu sau ki long positive hinnen kasngi ngi test nyongut tang ar ki one positive te ngila la ban contain ya kani ka spread te sngubha shim kya la da pidon jingshit tang kana but le test ya ka snam ko jongpi